Wat hadien ke jingkhang shalan Dewong, ki Kam Shalan Dewiong kidang pau tyngkrein hadien ba kawei ke Trok paket Dewong, kabadon number ML07 B, kenda iwe san sah mynta ke step ke hab syariat ha ke surok kabawan na Umrit ban Shnoing Umling, katba kadang iaid na katei ke surok, bala hab ha uput usam jong ke Shnoing Umling. Kumba yo lum jingtip, laong ba katei ke Trok kabala kylla bat hab shapoh ke riat ha katei ke surok, ha ki bynta badon ke Khlaw Umling, kadei ke Trok kabala kynnoh shalan Beain Dewong, bat kadei ru ke Trok kabawan kit Dewong, na ki thain West Khasi Hills, da kaba pendon kam ya katei ke surok, tang ban lait na ke jingsyak kem ni syabat ha ki bor jong ke añ, da kaba pendon kam ya ke surok na mairang ban Umrit, bat na Umrit Umling syakat surok ba National Highway 6 ha Ri Bhoi District. Laya thuru baha kani ka jinghap katei ka Trok sya katei ka riat baha Umling, u driver katei ka Trok ulaman saw bat nakaliang kinong rep bat kipat ba nong Shnoing ka Shnoing Umling, kibala sakhi ya kani ka jingja kila late ban ai jing yarap bat pinkit no ya u sya ka jaka ai jing sumar. Halor kani ka jingja, haba wa jingtip ba na uhe pulit ka Ri Bhoi, u giri prasad, ula pentip ba kadon kani ka jingja, ha kabaya kani ka Trok entan no menta kasngi, bat nakaliang ki pulit kin pengat ya katei ka Trok kat kum ki kendon jong ka añ, halor kani ka jing kynnoh shalan tu ya Dewong. Kung nga ito challenge po. Mag-air na. Oo, sa tindang. Ati sabi, ay ma-siyan ko. Oh? Bo, ano ba po siya nang?